Blay pendon burom ya ke jinget ke kitab Genesis ke pra khatsan do khat khandai Noah lolong briu ke jinget balathor ke shiti ki Hebrew ke khatway ringkat be kiwei ke sipai ke jinget udoni ke jinget ban yaj baru blay haba ki briu ke pertai ke la kentaj bat kim ko ngo yo blay Uladon ke jinget ban train ke bentau blay ban saki ke bentau jong u wat haba ke jing persha ke jing shisha ke jurba Menta haba ka jing shlei kalakot udang pendon kam hiya ka jinget jang u hau blay bau ap ya ka kubor haswa bon mi na ka yingling le se hadin ka jing sha set hapo ka yingling palat sisnem ki khot jang ka ying unoa ki la doni ka jing thrang ba ka jing kwa dik dik bakin yo mi no sharing ko henry ki ai ap ya ka hukum ba ka jing pen ilenti ka jong blay wat la habau noa la yo i ba ka khendo ka long ka ba ibet ibiang ban mi no mar ban sedang pat ka jing em ka ba temai henry usngau tu pat ba klem ka jing ai boru blay am don ka jing tikna ban yo e kata ka ba wat lang yo i ka long ka ba suk ka jingko ngu ka jinget ka de ka jubab ka jongi ya ka tinu blay na ba ka jinget ka wan na ka bayo sngau bat ka bayo sngau lang ba ka tin ka jong blay ong ka shiti shiki room ka ba shipo ka nyo ngila le si ban mudur ba noma shim la don ka jinget ka batikna how blay men ba la pen here ka tinga ban pentikna ka jingrat jong ka henry kam long kum ta noma la shimiki lat ki lenti ba blay la ai ha u ban yo e ka jubab bat kam long ka ba bakla ki para bangin don ni ka jing tip pat ka jing snow tu ya ka jing shem bat ka jing gendu tang bangim dei pat bangin shania ala ka jong ka jing snow tu ka jongi ang ka proverb ka balai san reu ban le e ka monu blay kam dei e tang ban le e ka ta ka ba dei ha ka rukom ka ba dei ne ka benta ka jing tmu ka ba bha henry ka mot ru ban le e kita ha ka por ka ba biang ka por jonga ka dona ki ti jong me ang ka sam ka balai puai khatsan ublay na magkataw lapun kuburom banay nam yu noa bat ka jinget ka jong ringkat ba ka ying ka sem jong uda ka bawla risumari ki hapo ka yingling palat shisnem bat nang taban pen kre ya ka pertai ka babet ka babiang na ka benta jong ki baken mi na ka yingling u jisu ki para bangay habawla don hasla jong ka pertai ha ka jing trey ka jong ui ka ministry ka jong utang lais nem tam ula le shipon ki kam ban pentik na bakala long ka babiang ya u baon le ban pen dep ikede ki kular ki bau blay ula kular ya ukun ben riwa kani ka pertai bat namar kata haba ula mi pan shem la mi ban hair bet shate she beneng ban no mi kendu you know hande ula kwa ban ye kendu iki katu kani ki briwa di ki senran ke jongu ka down ka long bawong anda haba ngala mi pan bat pila yo i nga bangala mi pat na ke jingtem pinken maru baki kular ke bangala kular ye pi ki jing tha ki bangala tha ye pi ki dang ye ne baki dang ye long kum ju i Saki ya ka kerteng ke jonga ben baptis ya kita ke bala pedang bat ke bala ngej ha ka kerteng ke jong blay pau khun mar men sim khoi batu ya lap ya ke kerteng shadu shabakot jong ka pertai unowa la long kumu adam ubaar na bawla yu ipat ban sedang temai ya ka long briu Kembau blay ula pen kre eka Eden na ka bentau Adam bat ka im kum juru ula pen kre eka pertai hadin ka jing shlai ka ba shirkai bakin yo ban sedang ye ka jing im ka ba temai o blay na ma ka taula kerku yo Noah ba ka ying ka sem ka jong u lemba de kimrat kimreng de ki ju ki kentien ki bolo ong to danang roy bat pendap ye ka pertai ka Genesis ka ba pra khanyo Noah ula shnai ka ying ling man plat im yela di ba de ka ying ka sem ka jong u baru blay ula kirku ye ki bar pelai ye ki ne ka jingma wala sham don ka jing batai ka Bible unowa ula kirpat ye ki wei ban wan rung sepo ka yingling ka bawla tei ngila ban sngau tu bola ye ken tu ye ki bakin kela ka bamut bat bakin shania hau blay bat shnaru ye la ki jong ki yingling le se ben banam sham na don satiana pedeng kita ki pai ba ki bala kongu bat pediang ye ki kintin ki jongu bat ka pertai ka tu ka por ka la jano ang ka shiti ka ba aru Petrus Lai Henry Ujisu habau dona kani ka pertai habau sedang ka haka lap ka jong u ikan ministry ka jong u ki babun ki beri ki la yot sngau ki babun ki la pediang ru Henry ki babun ki la bu teng ru bat na ka benta kita ki bala bu teng try habau la mi pat ula ong hala ka jong ki senran do let to yalap patupen kela ka bamut yaki wat hadu kata ke kelipat ke bakadu kwa setia begitu ki briu ki bala syaino ki briu ki bala nget hendai ki bom shem la pediang bakin wan tit ya ka yingling ya ka jingkhang jong ka yingling banong
ngalas ngau tu menta to plino para bengai kumbakala long hakapor ke jangu noa bau blade dala dihi ula khangi ke ke yingling kalong ru agani kisni ke jangi bamenta magek tin kalong pakandon kapor ke bangin mat ya ke jingkerdu kepu hakari hendak ke bekerdu ya ke jingyo sngau ya ke tin ke jang blade Gay ke bala penlong iki brio ban kentai ke dinu play bat ban jakno na ke slakendo kilong tekum ki brio ha ka parsi utra jisu ubala krena ka gospel ke jong lukas ka khat saw khan riwar saw ki bala penbun kam yala di ba ki ki jong ngani ke perthai ki bom don ke jing kuslai na ka benta ka jingem ke bom chukot ki don ni ke jinget ba ka perthai ba ka jingem kan ye long ka makalong ba kanam don kanu ke jingkala ki nget ru ba ublai wonam wan se ka perthai ban pentut ikini ki ba ula penlong bat kani ke jinglong ba ka jingmot kala yo jaka war hadu kini ki sngi ke jongi ki bamenta shapang ke jingwanar sien ke jong utrai la da pilek ban ye thu khana ye ki briu ye ki bangai gerpang kinong pikren biet utrai unum pat wan menta kumba kila de ban yo ye shong ha ke jingelang ke jong ki baru utrai kidang sngo ba kani ka perthai kadang don ka por bakin le shwai ki babun ki bagi kwa ban le ngong pi ka perthai kan ye ne andai ma pi te pin salait no akawi gisgi hakata ka por ayu pinai juba bakama jong trai ayu pila le lane pila pendut por kat nusnem ngashe kili lidi garata ga jong ki brio kan ni ka perthai tin ble ko ang baklan e praposnem bat naka praposnem la da pinang bat pi beat jingken gat ba pi beat ru shu ken kai kat nusnem hakata garata ga jong pi ki ba pi pila em pila ai jong trai bat kat nusnem nakata garata ga jong pi baro kaba pipila shim no dry badanda ba pila yo ege jingken pinlap ba katarajur kan no shiliang balai ngong kumta nuksa ka barutam ni wan shaka jing shakri yo blay tang shikenta haga shitayo nda bangi boy hayeng hadin baladep ka shikenta ngiyong ka balat thak balat ban shong hayeng mani kum menne ka sngi ka jing keren ru ka bom sngo tanat Giba buan kita. Ngasih perkat bala dau turai ulong udani kejuk ke jinglong kumbalong mengi un syong marwe un perkat ngalat khat ban kerkui kita iki brio. Giba kejuk ke jinglong man ke sengi ngayo i. Mudur ke ai ke banja. Henry kamlong kumta udang yai ayagi kalat. Berabengi habang ye kren ni ke jing penem lang ba ke jinget baro iwei pe iwei na preng jongi ngide bandon. Ya ke jing shania ka ba shimet ke jongi hau try Jesus Christ nginam la ban yo e ke jing penem lang ba jong ke jinget ki wei pat nginam la ban yo e ke jing penem lang ba ke jing duai jong ki teman besan ki rang ba balang ki pastor nginam la ban yo e ke jing penem lang ba ke jing treasure hem jong ki non kit kam jong ka balang nginam la ban yo e ke jing penem tang da ke jing li rung ying jong no re jong no ki ying ki sem ke jongi lem da ke jinget ba ke jingi kendu ka ba shimet ke jongi baru try kalong ka ba khlain bat ke baskem kiba iet kiba toin jongi kinamla dalele ru ban penduai na ka benta jongi kalok unowa ki laingot ki kun chenrang bat ki lok jongki kila don ya ka ju ka jinget bat kani ka pausha de ka bakila yang saki rengkat baru unowa da ka bakila rung lang hapo jong kata ka yingling lem badu kila ban le se ban khnyum yu baula temen baula keren biet baula le kum ni kum tai hende ka bakhat du ki ken mau baka jinget ka jongki kamde setia hauni utemen rika dei hau blay uba im bala kren ling ba jongo ong urawi zakare ka papen ko there is no greater discovery than seeing God as the author of your destiny amdon da ka weipat ka jing shem ka ba platam light na ka ba dip ba blay ulong bala sandur ya ka lawe ka jongi kani ka kubor kani ka step ka ba menta ka khot ba ka kentu yang apa dia ngilang kum ki bangai nadu ki barit adu ki basan betu kani ka Easter jong kani ka snem ka ba menta war ha bangila yat leng ba shibun ki jing e kham tam ka snem ka bala dem kan pen kan mau yangi ba ka jing mani ka jong yo play kam kut tang ha kini ki sau kan ro jong ka yeng ka ba ken tang ka jong play henry ka teng ha shilenter jong ka jing ya lenti ka jing em ka jongi play unya rap Blay un kerku lembag ni ke Jesu lo. Naka benta ka buram ke jong. Amen.